Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Ardent Miller basayo mo MLA ka Nongkrem constituency hagajo ka por kumu President Rangba ka Voice of the People Party ulaong bakum ki Paidbah Lada Sngewthuh sa kani ka kenti ka pamenta kan sapoy ka por lada ka jingkala ka sansyar ka khadar kan wan amday tang ha Lathi bakin Shah tiet Hynrei kin sa Shah Pynkbum da Kuli. Yakani uba Ardent Miller basayo mo ula keren haka jingelang jong ko VPP halangpi haka Sngewthuh ding jong katayo adin ba ula penpau halor ka jingjia haka arpu saw trik unailar arajar arpulai haka bayadei bat ka public hearing ka balong ha East Jaintia Hills ban tuat jingmut yo Paidbah la Paidbah udang kwa ni ban ai jingbet ya kata ka cement factory bakan nang penhe uba Ardent ula ongru balingba kilat pathai khubor la yoi bala bom lati ya kita kiba persha bat kiba pha bom kita ki try jong ki cement factory hatu ya ka Meghalaya la panyai de kita ki try factory ni Jaintia Hills kad hadu bakim Sngewthuh shu ban bom bantit wan iki longkmi yaki khlong khna ru shishu ula benrap ru da ka baong pj iki hespa ha ka por election pj iki ba ai ba kiat hakapor election kala day kapor yaki bakin penhespa. Menen hapo East Jaintia Hills habagadan kata public hearing lani ke jinglum Paidbah bantuan jingmot no Paidbah lau Paidbah udang kuane balai jingbet ya kata ke cement factory baganang penhe u Paidbah ulami Hynrei hagata ka public hearing kay ka mangiling ba kilal patay kubor labam latit yang kita kiba persya bat kiba yalam kiba pabom day di kita kitry jong kita ki cement factory hatoy ka Meghalaya lapinyat da kitry cement factory na Jaintia Hills kat hadu bam snow issue ban bam bantit yaki long keme yaki klong ki khna ayu ko ki Paidbah nginom kaktin gong ko bi bet kumta phina pijit yaki hespa aga por election pijit yaki bai bai kiat aga por election pijit yaki bai bus ban le picnic pijit yaki bai dawai kalau dia kapor, dia bikin penhespa, people thought dia bom untuk kan. Ko ki Paidbah kay ka mapila banle. Ken mau katu kapor, ka mapila Sngewthuh ban shon kali katu kapor, ka mapila bom jai. Ketua por papio bai Shah bai don bai kia kadai ka por ka bakon santam babinapan perkat ubakumno unong alam nganyo ubakumno kad nom ki unong sinsyar nganyo ko ki Paidbah bit namar kata rangi kwa ken ban ong yepi lagi Paidbah kin Sngewthuh sa ka kinti ka pamenta kan sapoy ka por lala ka jingkala ka sinshar ka khadar kanwan omday itu no Lathi bagi Paidbah kin Shah tiet kin Shah Pynkbum da Kuli hagwe ka sni amdan da goy parkalat kalenti kumma bangi kin nangalam jong Voice of the People Party ngemi bagan dan da goy parkalat kalenti latang da bangi re ban Sngewthuh yo Paidbah bangi don kam ban ra ya ga jikla lingba ga sinshar ka khadar ka khul ban scam ya ga ta ka hok long try ga ji ya ga khndo ga sha ya ki mar po khndo khana ma mangi ki try muluk ki try jaka ngin kiu hakiliang baro la ga yo ka la ga jinglang jingstar la ga kot ka khia